Enya ro baden pendon buram alla kapor. Ya ka sacrament bukhui tam gutuan balong blay. Enya ro baden pendon buram alla kapor. Ya ka sacrament bukhui tam gutuan balong blay. Enya ro baden pendon buram alla kapor. Ya ka sacrament bukhui tam gutuan balong blay. Ka buram hau pa hau kun badamen sim bakui. Ba kan long ha ka ba mening kong kum ju minta ba berbor jinom la jinom amen. Kotrai Jesu. Ngiwan shame hakane kapor ka bakantang ka bakui ban mane yami. Ikin mau ya ka jingir spoon chame. Ka ba mela tese hala jungi vai pai vai man ka kelip ma. Man ka kelip ma ngi omat ya ka jingir chame. Kotrai Jesu. Ngi aiti hame ya bahar ka jingang no changi. Ngi aiti hame ka jing talat changi. Ngi aiti hame ya ka jing kwa changi ban ya jan ban me. Ban ya dan lang bat me. Ban lait luit na ki pop changi. Ban lait luit na ki jimpang jing shitam changi. Ban lait luit na bahar jait ki jing ting ka badan hapo ka men siem changi. Kotrai man gasngi man ka kelip ma. Ngis no talat namar jingai na me ngidon hapadeng ki jima. Ngidon hapadeng ki pop. Kotrai day namar kata mela IT hangi ya kene ke jing duwai. Bangin dup light luit naga jima naga jing sniu naga jing ting naga pop lemba ka jing sne jame. Bun sin ngimju pepang ngimju shempang ya ga jing kardor jong ka jing sne jame. Kalam snotu ya ga nega jing sne ngi ai vir kotrai ngi im ha ka jing ma henre kat bangi dang snotu ba medang ir yangi ba medang isne yangi ba me kwa man kudup yangi kapen long yangi ki kun ki bajanai ki bakui hagane ga por ko trai kat bangi duai agane ga jing duai jing sne jimple ngi wan ra me ki kun ki bapang ki bashutam don bun ki himen ki para ki bakarpa dia ki jing duai naga benda changi don ki batiapang don ki kelung ki batiapang ha ki hospital naga benda bones ngi klam da yarap ki diatru ni aiti ki hakati jame ni aiti ro ko Jesu ya ba ro ki brio ki badon apadenge jimpang ka bajur ha ki hospital ba pher ni aiti ya ki baduk ni aiti ki brio ki badon apadenge jing khardu nama om don ki lat ke lendi ben pen piang ya ki jing don kam changi ni aiti ki kon ki ba wat kam ki jam ni aiti ki kon ki ba trang ben te ya ka longing long sen kotrai kerku kardo yaki ni aiti yaki kon ki ba im hapadenge ji yaki pop bashir k yaki pop clip god isu don bun ki inga sem jongi ki jot namar kane ka pop hakane ka sngi ni duai na gabenda bar ki kon ki badon hapadenge ne ka pop ko himen ko para kat bangi duai yakane ka jing duai jing isne jimble nga kot na ver epi we pe we ban duai kerpang na gabenda ki longing long sem ki badon hapadenge kane ka pop clip Bautrain kerku ni aiti ya ki longupa badon hapadeng pop klim ki longumi ki badon hapadeng pop klim bautrai un sebyang eki nakane ka tli jonga pop nakane ka dujok ka bama kidan kinamba kindup light luit nakane ka dujok lemba ka jingis ne ka jonga Jesu Ha ka kerteng upa bada kun pau men sim bakun. Amen. Kok pa bam juku kok pa jongi upa ha paneng ka long ka bakun ka kerteng jong ne kan wan ka hima jong ne ka long ka mon jong ne ha ka kando kam ba ha paneng to aya gi menta ka chimpam jongi ka bahan la kasni bab to map yangi ya ki ringkan jongi Kumba ringi ma piki balas niu yangi Bawat yalam yangi shaka jingban shoy Henry to balat yangi nakabas niu Kuplay ko Maria kabadam daga jinga ay Utrai don bat Palagar kuya pana badengi gintay Badlagar kuya usok bo jong pa ujisu Ko Maria baku kok mi jong uplay Baduay nakabanda jongi ginong bob Menda bathagapor ka jingya bajongi amen Ngangi ha uplay upa badon bor baro Unong tau kapaneng batka kandal Batha ujisu Christ ukun bamarwe jongu Utrai jongi ya upalapun na umensim bakun Ya upalakana ka Maria pesuti
Obala Shaleben Hapo Pontius Pilatus Lazar Panaya Ulaya Balatep Yau Ulahir Shakibayam Hagasni Kabalai Ulamipat Nakibayam Ulai Diu Shapaning Ushong Shakamon Uplay Upa Badun Barbaro Nangda Unwan Papan Bashar Yakabim Bayakabayam Nangit Haumen Sim Bakut Hakabalan Catholic Bakut Hagachingas Loki Rikut Hagaching Map Yakipo Hagaching Mi Batkado Padagaching Imbam Chikut Amen Kokpa Bakut Natarwa Me Yakamen Batkasnam Kamen sim ba jing long play ukun ba I chong me utrai ken ra chong yi ujisu ban pen piang na kapanda ki pop chong yi ba chong ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe namar ga jing sha shi to gori sa chong to is ne ya ni ba ya ka birthday baro kawe Kok pabam jikut ngajarwa hame ya kamen bakas nam kamen si ba jing long play ukun ba I chong me utrai ken ra chong ni Jesus Christ ban pen piang na kabanda ki pop chong ni ba chong the birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe namar ka jing sha shi tam ba kodi sa jamu to isne yangi batya ka birthday baro kawe pa bam jikut ngajarwa hame ya kamen bakas nam kamen si ba jing long play ukun ba I chong me utrai ken ra chong yi Jesus Christ ban pen piang na kabanda ki pop chong yi ba chong ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to isne yangi batya ka birthday baro kawe Marka jingsha shikamba korti sa jongu. to
Toisne yangi badia kaparte baro kawe. Amarka jingsha shitong bakurtit sa jong u. Toisne yangi badia kaparte baro kawe. Kupa bam chukut. Natarwa hame ya kamen patasnam. Kamen se ma chingom ple ukon bai e chome. Utrai kan ra chongi u Jesus Christ. Ban ben biang na bendan ki pop chongi ba chong kaparte baro kawe. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Namarga Jingsha Shitong Bagorit Sa Chungu. Toisne yangi badia ki bapangi bashitong. Kokpa Bam Chikut Natarwa hame ya kamen patasnam. Kamen se ma chingom ple ukon bai e chome. Utrai kan ra chongi u Jesus Christ. Ban ben piang na bendan ki pop chongi ba chong kaparte baro kawe. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Namarga jingsha shitam bakodi sa jungum. To isne yagi bagyagi papangi bashitong. Koblay bakut, koblay badun bar, koblay bayim chinom. To isne yagi bagya kaparte baro kawe. Koblay bakut, koblay badun bar, koblay bayim chinom. To isne yagi bagya kaparte baro kawe. Koblay bakut, koblay badun bar, koblay bayim chinom. To isne yagi bagya kaparte baro kawe. Kalitani jangga jing isne jing ble kujubab kalong to isne yangi batya kaperte baro kawe. Toisne yangi badia kaparte baro kawe. Ko jing isne jing ble kabakar soy nakashadem upabam chikut. Toisne yangi badia kaparte baro kawe. Kujubab kalong iaro yakaching krao jongme. Niamo ya kajing krao jome. Ko jing isne jing ble kaburong bakrao tam. Niamo ya kajing krao jome. Kujubab kalong ngashanya hame. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble kaching mayabang na shempang. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ka umpolil bakar soy na kaching maya jongga Trinity bakul. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ka ba omla ban shempang da ki briu ne da ki angel. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ba mi kaching impat kaching kmen. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ka ba khamkor banya ka paneng. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ka talong ki kamphala bat ki jing phala baro. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ka ba kentup ya ka birthday baro ka we. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ba one hair sha ka birthday ha ka dur ka tin balawan dong do. Nashanya hame. Ko jing isne jing ble ba mi na ka dimong ka donut uchisu. Nashanya hame. Ko
Coaching is nay jing play badon hapo kadonut uchisu badap jing is nay kam tam ya kinongko. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play badon haka Eucharist bakut. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play haka baseng ya kabalang bakut. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play haka baptisma bakut. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play bapen mang hok yani. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play basin ram ya kaching im jongi. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play bagdup yangi kam tam hadmir kaching ya. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ba ayani kaching im bane jinom. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ba don green card but ni haman ki benta kaching im jongi. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ba yada yangi nagading tu chok. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ka atyar kaching kala bamut ki nong po ba e donut. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play kaching ling mo ki angal bat kaching bam shempang ki riu kut. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play kaching bam na shempang ya ki jing maya udlay. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ka ba se yangi na ki jin jin jar baro. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ka dalong kaching sup bat kaching man jongi. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ka ba khot yangi na kaching sudan sha kaching im bashisha. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ka ba kentup ya baro ki mati jong u. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ko pans nya chong baro ki jing thao udlay. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play ha ka ba baro niyo jing is nay. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play coaching thngen batyang ya ki to ki banding amen sim. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play coaching kerman ki to ki batu jing kerman. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play coaching chathai ki to ki ba shem jinjar. Nashanya Hame. Coaching is nay jing play coaching polite na ki klam. Nashanya Hame. Cos nam bat ko batui na ka donu chong chi su benong ka thamai ki jing is nay yani. Nashanya Hame. Cos nam bat ko batui na ka donu chong chi su benong ka thamai ki jing is nay yani. Nashanya Hame. Cos nam bat ko batui na ka donu chong chi su benong ka thamai ki jing is nay yani. Nashanya Hame. Kotrai Jesu, we trust in you, I trust in you. Namar ka jingi spoon jame. Ngashanya hame ko Jesu. Namar me don't drink hat but me minda. But me dang yai tes se hala jungi ya ka jingai e ka jingar ko. Day namar ka jinga e. Day namar ka bor jame. Day namar ka bor ba phala jame. Ngidang im haduk ka ne ka kelipma. Ngisngongu ya me ko Jesu. Ngi ay tiru ha ka ju ka por ya bahar ki nom pop bakin ka la ka ba mo. Kumbangela bu ya ka jingdu muna do bastang jongene ka jingduai. Ngi duai na ka binda bahar ki longing longseng ki bala pra kam dame ya ki kon jame ki ba shanklim. Menang kerko ya ki. Menang pelai lud ya ki na ka ne ka pop ka ba shirke na ka ne ka pop bakrao na ka ne ka pop ka ba yalam ya bon mut ki kon shadu jo. Kotrai pelai lud ya bahar ki ni ki kon kum na kum ki ni ki pop na ka tersem joguk suit uba aptap ban penjot ya bon ki longing longsem ko Jesu bayit don bon ki ingasem kiba snow linga men siam na marka ne ga daw don bon ki kon kibam don jinkamen na marka ne ga daw don bon ki briu ki dang penjot ya ki longing longsem don bon ki shinrang ki ramba ki ba pet na ying nakabenta ki daw bari ni IT au kum kita bara don bon ki long kumi ki ba apta ban pinshoy ya ki long pa jongi ngasem ko trai Jesu uksudo klein saudom jongi ni don kam ya ga jinkar ko jame ni don kam ya ga jingisne ga jame kramba kum ki ni ki kon ki lai luit na kakati jongo ba man ni duairo nakabenta ki men siam ha ding tu jok ki don kam ko Jesu ya ga jingisne jame kerku kotrai ya baur ki mensiam ki badon kam ya ka jingir jame ya lam ki bar shabani ko himen ko para ni duai na du ka donu bon ki longing longseng kasi ki la jot na mar ka jingya kendo janga bon ki ingasem nga shem nga lap
don bon ki inga sen ha jima nginang kerpad kerpang minta ha kene keliman ngin dia ka beneng minta ha kene keliman ba utrai unang isene but daka bor janga sam sopo ar hinriu terter nginang duai naga benda ki longing longsem kamen siam janga kasngau dukha kumda na ri Jordan na lum Hermon na ri lum Mizar ngan kenmao iame ka twe duriao ka sawasha ka twe duriao ha ka jinker hu ki umba jame tik kum ki jingat pelung bat ki deuda ki ba mela telep ya ka men siam janga mensngi utrai utte ki jinga e men mit nga ruai hawu ka jinga ro hawu bale ka jingim janga nga ong ha o bale o mausiang janga bale mela klatianga bale nga de banim snowsi ban sha ban ben hawu nongshun nga snow la luat ki shing ki shru barra bale pale snowsi komen siam janga bale pa kupin ko slayanga to karmen hawu bale ngandang ya ro biang yawu unong penim janga bado blay janga ko himmen ko para kane kalong ka jinglong jong bon ke men siam menda don bon ke men siang ke balinga don bon ke men siam bas no si namar ka pop kabakenrai ha ke longing longsem ko himmen ko para tongin karpadi utrai ha kane ka por janga jingesene ban mapludi ki pop janga longing longsem mapludi ki pop janga imlang salang ba utrai una palai lodiangi naka kti janga bamen uba ap tap ban penjodi ki longing longsem ko trai jesu ni wanshame da ka jingcha umbat banduai naga benda ki longing longsem jangi isene ko trai kam dame ya ka longing longsem yaki shikurim ke ba im ha ka pop klim ko trai tai ke menda palai lodi ke menda ai bori ke menda ai mensiam ke menda bakin rai persha ya kane ka pop bakin kendai dia kane ka pop ha ka kerteng jome ko jesu ka kerteng jome ko jesu ai kini ki kon ginang ya bor menda ni don kam ye me ba men vanshaki inga senjongi wan vanshaki ha ki kon gi batalan vanshaki kon gi ba pangi ba shittam ka vanshaki kurlong ginna barra vanshaki ko ki kon samla shinrang kente vanshaki longome longopa vanshaki me di pai ke batti appang ko trai ni jao ma tha kamat ni da ka ba penjao ma ki duai menang isene yangi menang palaitin yangi na kene ka jimma na kene ka papa shirke hallelujah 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 jesu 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 jabab klo yangi ko jesu pensle yangi ko jesu pen gandang yangi ko jesu palai lord yangi ko jesu na kene ki pop bar ka ba kata ye ki longing longse ka ba penjod ye ki longing longse ka ba pendo ye ka sukka sign jangi inga sen hallelujah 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 jesu yesune yangi yesune ro ya ki ba pangi ba shitambara yesune ya ke badan hapadenge jing jing ja aga karteng jame jesu aga karteng jame jesu ni karpadi me men le ya ka kambala ha kumkine ki inga semenda daga bor ba pala jame daga jinga e ba pala jame menam penda ke longing long sem hallelujah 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 jesu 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 palai tim ya bon mot ki nompop menda agane ke kelik mat naga jilla jungi naga re jungi naga bartai baro kawai yada ya ka balam bakko jame da ka ba penko ya ka balang na kumkine ke pop yada ya ke longing long sem go jesu yada ya ki kon jungi ko jesu yada ya bar ki kon ke badan hapadenge jing sosi hallelujah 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 jesu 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 aga karteng jame ko jesu ngate ngadomok ban ngabe ya bar jai ki jimpang ke jing shitam kam dame ya ki pop ka ba shirke ka ba kata ya ka longing long sem ka pop kling ko jesu ba ye palai lord ka ke ni kelip ma na ka kti jongo ba men na ka tersin jongo ba men bon ke longo me longo pa bon ke
kon samla. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I bore Jesus, I bore Jesus, I bore Jesus, I bore Jesus. Hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ko himen ko para daga jingri ble ngin panya ke jinggur ko hala chongi kat bangi dang duai kin diat ngut ngi duai ru naga benda bar ke longing long sem bala jot bala pra naga benda jongkiru ngi panya ke jinggur ko benda kat bangi pediang ke jinggur ko ngi pediang naga benda ki long me long pa ki bam patia o ye ka pop ki bam skosi ya ka pop ki bam treben ban pai shau trai ki bam treben kenter ye ka pumbung jong ka pop ke jing suniu na ke inga sem na ka donu jongi bau trai un kerku kardo ye ki baro lembaga ne ke jinggerku Em yaro yao trai Jesus Christ jinom la jinom amen. La shai ka mas kan salon ki dai shite